kabaning kong nga aingu yu blay bola penla yang kum ke jeseng kan thai KGP snot pedeng begini don hakini ko por begin ye persang banyatai ye kini ke team je ko women's week women's sunday jong snam arjar arpusan ting ai kublay ye pi baro ki bapet ye kini ke jinge phliu jungmut jongi bat nga nget scam kan long ke jingkur khu ko bakraw yangi ki bakran kini ko por bat khamtam ru ye pi ki bapet lesi bila abandon hakinu kinu ki jaka kan long ke jingkur khu na ka benta kumno bakani ka team jong ka KGP assembly ka labo ka jingeseng kan thai KGP assembly ka labo ka jingthau ka renyeng ka jingdap upres bala seng nong rim na ka shitiu apostle Paul ke Ephesus ka lenong ka pasaw bat ka khot ka bakhat lai hakani ka panel discussion ni don hakani ki por ka bamenta ki panelists i Reverend JS Ungwi ibalong pastor in charge jong ka pokse kabalang presbyterian hang nia pokse bat ikong bahun dalen mauro ibalong iskatri jong ka jeseng ka thai KGP snot pedeng kumjuru ya ikong graceful dakhar ibalong i chairperson jong ka jeseng ka thai KGP sinot pedeng nya ai kuble ye pi baro tung ya pet ya kani ka benta ka bangin ya tai ha kani ka por halor ka team jong ka women's week women's sunday arajar arpesan ti kuble shibun pastor bajepi bro arngut kibalal don hakani ka por ka menta bangin ya phliu jungmut ya kani ka team ya ka ba ka jingseng thai KGP assembly ka labu ka jingthau ka renyeng ka jingdap ukres dia ka bat nginya sedang ni kani ka benta daga banga kwa ban kli i pastor lesi kani ka team kani ka jingthau ka renyeng ka jingdap ukres pidan ayu ban ong halor kani ka team ikong hana ibulong I model to jode ka panel discussion hakaban ko nga soban ai khuble ya ka second thai jong ka KGP assembly ka balabu yang de team ka bagit ko long team ka ba daypor bah ka badon kam bah bagin ekran namar ba ka don haka ya kanorim ka ba kraw haka je debat ka jim kristan ba kata ka jingmut ba ukristan boro udai barlong ubasan ha ka jelo jim kristan ju umdai ubasa haju terima kata ka team ka jing thau ka renyeng ka jing dap ka jong kris kalong ka team ka ba boro ukristan udai bar sung thu namar ka dei ka benta jong ka jelong kristan hi te habe dei bani ka team ka bala pension rim na ka si thi ka jong Paul si Ephesus ka dei si thi ka ba apostol Paul la tho si Ephesus apostol Paul la pulut kumba life nem hakas nong Ephesus banyalap ya gospel hadu banda seng ya kabalang hangtu but ulat ho yang ni siti kalong hakas nem kumba khandai pho hadin jong kris ba kajing thmu ka jong apsal por bu tho yang ni siti kalong ban kentu ban kan pham ya ki khon jong kabalang bakin tip bakani thu yo kris khamtam ya ka jing it ba ka jong hagani siti por ukuran je phang ka jing jalan kalantar ka jing jeliu ka jing jrong jong ka jing it ka jong ublei man bawla ayu Jesus Christ baru kristan ude bar sungut khu ya de jing it ndaw la su thu ya ta jing it te ulong kristan ubla dap pura lani uba ka jing dap ka jong ublei ka don hau bat lagi kran sipaga ni ka thim kumba kalong korgom habangi pule ka bible ladal basonorim na ka episode saw khat lai kamut ba ngin pule ta ni ka khot tadingi haban pe gid khot ke bahasa khamat de gid khot ke bahasa dien de terima kata habangi pet ya ni ka thim ka khot ke bakhat we hadu ke bakhat san kalong ke badon kambha le sedang ban lam khamat ka khot bakhat we ka kren sipang ka jing thung ba ka jing khot ka jong ublei ya ki buriu ke jong ublei ula khot na do ka tasmen ka burim ublei khot ki buriu ke jong bu khot Abraham ter kum to ya ka bagin num jer ka teng ka po ka num sha bo ye khot le hakis ngi jong ka balang aban kong we khot hadu banta u khot bakin shakri u bakin yakit bakin ba ya kamu jungu rengkat bakin khot u airu ka sap katalen na ka banta bangin penerkam hakaba shakri yo blei bat dangi pulie ya nong ka ba khatwe bat ka ba khat ar jong kede kal nong ka ba saw ka keren chephang kini ki jing ai ki jong blei ke jing khot ka jong blei
bat ka air ya kajing semu ubeli hot ubeli ai ki sap kita dan kenang bagi penuh kami kita ban syakri tin blay banyalap ya gospel bani kai kita jom blay ha ki banget kita ka balang baga jelap wajah ki weiru ki bampat nget kena bagen tip ki thu utrajen. Tika babut baha way pa way la ay kasap ka bakarpang. Day kasap ka bakarpang subo kum belai dangi pet yang dia akan ni kat bakat way ka bapi ong bapi da se ki way ki khat ban long ko apostol. Day pikat khat ka bakat way ka om ta ha ka way ki no ya thu lepa. Ha ka way ki no ya thu khana. Ha ki way ki nong sharai bat ki nong ikai ka babut kum ta ka mat ha way pa way ubrio dan pi pastor ki ba ong kum ni ki ba ong ba kham tam mangi ki gen thei mo ngam na ban ong tang ki gen thei ki don apeng ki rang ba ru ki ba ong ba ngim don sap ngim don sap ban kren ngim don sap ban ya thu khana mo ngim don kam sap ban ruai ki ngi chi shong bet te ko ma pi ong man ta ba u blei ba kan ni ka khot ka ba khat we ka pen chi sha ba how way pa way u brio la ne ka way pa ka way ki brio u blei la pen kop ya ka sap mo ka gift mo ka jing ai ka bakarpang ka ba ublay ulaban ai ngi kamtam haga balang mo ka balang ga jongi ki sa pa pier den te kobli shibon pastor kata ka ba pen scam ka tien ka jong blay ba way pa way brio u ai ka sap ka ba ka art timothy ar kalenong bat ka khot ka ba ar kong tu men it ha ki brio ki balaban chanya ki balaban hikai dai ka ba ka jing ai ka ba ublay u ai ngi ka ba ai how way pa way brio tak boleh sibuan pastor. Te sibu pastor mentapat Kidon kapor ka ba kidon kibrio ki ba ong kumnir tepi. Ki ong ba balai kidon kibrio ki bam dan sap ha ka keren. Ki bam dan sap ha ka jingruai Dan ki bam dan sap ha ka ban ya selok. Ti ki ong pat tang ban su ai bentah. Mo ka sedon kata ban ong su ai bentah. Mo su ai bentah begini yo bentah lang hatu ka dei pastor. Kalau jing sya bah ka sedap jaga balang presiden ke jongi mlalat na ka ba ai bentah nabar ke diga balang ka bang idon ki pastor gidan sa kitan besan gidan sa ba balang gidan sa ki long kemi ki long pa ki ba ngi ai bentah ha ka balang tenre ha ke jene bakti ke jong blai ke jing kren ni ke jong blai ke jelap ke jong blai te ngai so ba tang ban su ai bentah kam dalong ka badai ngada pindah puli ia kakting jeng blei to kan ni bal tho ni na pi phai si we kulen kal nom khat anom khat saw u blei u ai ru ka sap ban ruai u ai ka sap ban duai mo nang ta bakini bal do ni ban sa ban hikai nang ta mai thu lupa nang ta ban longki nong yalam la ka jong ka sap ti ka jing sakri u blei kam dei tang ban sam ti jeng blei ya ka ban tam sang blei kidon ki blei ulabu kurpang ti Henry hakar kom penya juga balang nanti ba ai benta buat ubri uba usul thu bu umla ru tang ba sunut berkentat je ke balang nga ko ngu uben ko ngu itu de teng ubli uben kam ya kata ru Henry kalong ke jingisya ba ya kan ni kar kom ai benta lengi kwa ban baka pulpit ke jongi mo gajing sam tu blai kan dolong ke jing montoy ke jing hu ke no ngap te yimat ya kar kom ke bangi jule ai benta la de ban perkhat kambahan no ni sa kamat hal kadon ki jing ut mo kata ngim la ban laj mo namar ho ya kata ko bangila ikran do mene kasap ka bobli ai haki we kasap ban se sentiu kadon la ka jong mo pastor deh kasap ban su jan kum ha ke po jong u Moses pikan mau ni ban pen internet ya kata vernacle ka bomut kadon katuki uni ubesalel aholiap ka kitu kilong kinong pen strong ya kat mo kitu ro kadika sap ngaso ya hat ha kong hanai kata namar ba bun ki brih ki wan jaseng ki khmi lenti ban yo ban yo jeng bam kan jaman sip te la da shu ai la ka ai benta ya nur tang ba di ban ai benta ngaso ba kitu ki wan jaseng ba pli ki lik pai disappointed ke kim yo kata ka ba ki thang ban yo namar kata ngaso mun ko balang ka dim khat thamai pi kan ni ba ha ka be di ban besahi nak tin ju blei dei ban baik di ki balak benda kata ke bu blei la ai ka sap ke dia ka jing Christian blai mo ka jing Christian blai kadon ka banta ka ba kini ki haka balang ka jongi ngarap ban penslur ki weiru mo pastor ban yarap ban equip la ban ai training ki wei kanang ba le se baplikan rat ki pastor temen basan kedem la than ban ai kata ka ban Sakri ban ai ki jing tep ka tien jong blai dia ka bai dei bat kita na lo ke jingi kai na lo ka training ka baki ai de ki ai ki wei pat ki jat jingi kai tin blai kebalik si kom ka jing sang thai si not
ngila bante ka met ka jong kres. Ka iki wei pat. Kasi komenta ko mga ongi men dei maka jing sang thai sinot pedeng. Ka ka bakala le na kamta ki wei lat no na ka jing kai na ka tien ka bakui ka jong blei. Kasi ka don ka ki service mo ki kam ki ba pile shi ki wei. Thì con hana ka bede ba kata kum ko jing sang thai sinot hi ka thamai ka KGP sinot jong KGP sinot pedeng ka ka jing yu I jung I kum ki nong yalam ha ka por bingi dang lung ba ka jing don jung I ka sinot hen rei ngi de banyak sakama bingin le na kum ta blei ba ka ka bang chisek thai sinot kala le haduk menta ka long ban shimi ka senjam ban long ka jing yarap ikita ki barang kam jing yarap Taruh ka badai. kum bakalong menta kong hana kum chisek thai sinot ngila sponsor ki kena puli ki bom don lat ban puli menta ngi don prangut menta tingin dang don shu non snap ngi Kata ka dei kata ka dei na lor ba mi kai te ba lor ngi thuk khana kata ka dei ka ik babha abaka jinsen ha ka dei mengite ya ka met ukres pi mo aba plikan rak ki baduk ki bejenjar ki besitom tada ka bangile akom ta kalong ka jingkat khu ka ba crown na ka benta jongki tian lor kata kongres dang don show ke kendiat mo Nalor kata ka bala kren di ikong bahun ho ka sino jungi ka persangkat bala ru banle ikikam ya ka bala tenrong ha ka sinot pedeng ka jungi ka bala mai leng ba ki branch ki ba pher tiki don ki branch ki ba don lagi jong ki kam gi jong ki ya ka ba ngila a ya ki na ka banta don ki ba lej ya ka ban jingo ya ki jing khun spet don ki ba lej ban pej na ka banta kini ki balangop haga jingdi bopen buat tinggi don bale ya ki awareness program ki baya deiru nda ka banta ki khana school kumno bakin im ka jing im ka ba light na ki jing snew ki ba bunjan ti bat ki bay ki banta ki ba bun ki ba kum ka ja sangkan thei jong ka sinot ni la persang heban le haibor ibarit bat ba ki jing lej ban visit ru nda ka banta kini ki hospital nak bi ka por sya ka wi pan ko kata ka lalong ka jingkat khu ka ba crown mti tang ka jinsen ka dei sinot mo pastor Minta pastor long ina ha- ban ha, nambar. at lor kata ka benta long banong specific ba jadi ketin jo blei namar mo kapur jungi kalau kapur bagi belut mentah ni kalau ban kham belut is pangkat thim ti keji kaitin blei na lor ke ka ba ngi penon kam ha ke balang jungi ha ke jesa ngi mengidon ha kasun school mengidon mo ka bang hikai na ta keji kai lomba kite kriteria bat ka ba kham ka ba kasnat kham tam jungi khamban manta ka de lingba ka ni ka spine channel network ka bang hi persang ban wanra tingin jom blei ha lingba ka medium jong social media nambar kham dam ki khon sam law ki rang baru ki pulut sibun ka por ha ka ba pej mo ya ka penukam social media lingba ki gadget ko fer ti kata di ka benta ka wei ka ba ka snat ka sim khiap ha ban kumno ban pen smok tingin jom blei sha ki khon jong ka balang ba le si ka jingalap nam ta ki wei ru kalalong ka jingkat khu ka ba crown pastor mo ka jing don ka ni ka spine network na ba balai teng ka parthai bun ka menta kibri kim yo shu te ban kumta mo le se ka kadang ka por bagi khon tersan ha ka siu blai ka ban itre mo le lembah ka ni ka long ka jingerap ban ni kai tin blai lembah ka network te ka wi pat ka banta kan kwa ban kal di ka hang ni ka tin ka jong blai mo ka ong community pi ya ka city ka episodes ka lenong ka ba sao ka khat lai upol u ban bhai ka ni ka jinglong ka wi ka jingen ti ka eki jing so thu jong phi kong bo na lor ka ni ka banta spang ka jinglong ka wi jong ka jinget to sha yang kong hana bang puli kan ni khot atop lele ke Ephesus sau khat lai kong tat enda ngiyo poi se kata ka jinglong ka wei ka jong ka jinget ba ka jong ka jing tip yu khonu blei haduk ka jinglong rang ba bah haduk ka jing thau ka renyang ka jing dap ukres tem ne lalam khamat di pastor halor ka jing khot halor ki sap ki talent ki bu blei ai ila ki jong ki sakri khnang be ki la ban te ka met ka jong ukres ban sakri ten blei mo but kini ki jing ai ngi small tho ki jing ai be ki jing sakri kin yai beteng tat hadu ka jing penjanai yikira khoi mar klem kata mla ban poi se ka jing dap jong ka ring yang jong kres namar kata ka jing long ka wei jong ka jing ai ka long ka jing thau ka ba upor ula kedau hang ni ba tat enda ka but hadu banda baro
ipoi saka jinglong kawai jong kejinget mo namar kata ka jinglong kawai jong kejinget kalong ka badan kam kata ka unity of faith mingi ong ladang idei ban poi saka renyang jing dak jong Christ kung melok keli kong hana ka iki jingmut jong ni jinglong kawai jong kejinget sa nga bangun ong kendiat bangi pai biang sa konteks habang pai sa konteks ibu upol kam keren sa pangka jingtei kamet jong Christ pi katei jingtei jo kamet jong Christ kabalong kabalang bat manga bat mengilang baro ngidei ki dekot jong kata kamet ke jong Christ baro namar kata ngidon ka bentah kan ka jinglong kawai jong kejinget nata upol upun kan mau syo ingiru haka ni gajuk ka siti ka dekot ka basan bukan mau badan wei try kawai kejinget kawai kejing baptis kani kamut bakum kabalang di bandan pang kawai kejinget om banyak klek sibun kejinget kubakuno kata kejinget kaba upol ong yang ibing di bandan hang ni kata kejinget kaba upol ong yang uban yang ibing di bandan ni poi kata kejilong kawai kadai kata kejinget bala pala ki apostol man bingilong sakramen kabalang jungi ngiju ongi kata ka apostol greet mo jing pha jinget jong ki apostol bat ngi yang kata ka nungrim jong kata ka jing pha jinget jong ki apostol ka ba ka jinget ha ublai pa ublai kun ublai msem khot ha ka balang ka ba khot nang ta ha ka jing ha ka balang ba khot stulup ka perthai nang ta ha ka jing slok jong ki ro khot nang ta ha ka jing map iki pop nang ta ha ka jing mi pat jong ka mat bat ha ka jing imbom jukot ba kanu koi pat ka jinget like na kata kalong kabam dong nurim kata ka kan nurim juga jinget bat kong hana bat kini ki panulis barok da kababuram ngatrai ngini menjuri kan ni bala pensan penhe yang ni ha kata ka jinget naduk pengin dangret pensan penhe yang ni bat ka ke upol pen kermau yang ngai pi kan ni ka pol kalong bangin yai nek ken ha kata ka nurim juga kata ka jinget ke bala pensan penang ba ini naduk pengin dangret dei bangin syak penki hakinunu kil air jong kijing kai jong kan ni ka perthai king so thuak bala don tang iwi dekot iba telot iba suai ka balang du ka pentlot ikamet pro kawe me ingkan mau upol ukran du ikan ni kisti koren ka benungkong kelong ka khat al khot han riu telot iwi dekot la telot lang ka balang baro upol ka jing thau ka chu ka long ba haduk bengi dakot sia kata ka jinglong ka wei jong jinget mo jong ka wei jong jinget jong nga chu pi baro ke belong ki dekot jong kamet jong Chris kabut ba ka jinget kalong tang kawai ka gul ka thong ka di tang kawai kamut Jesus Christ kamut wat lang ya per ke jing syakri ila per ka nuku jing kai ke jing batai am tang ba ka wei ban long steli kamut how kuan jong blai Jesus Christ ta sorry ko ban syo ikan ka banta ngaso ke bala ong i kong bohun kala biang ha bukan jepang jong kejinget but kamet ke jong Chris upol uang dan simung gitu khot ku mangama pi gitu khot bilang gitu khot but borok gitu khot kilong important kilong ke badan kam wat dibarit ru kan but ya kan ni borok kamut kasdang da kecinget ke bangkitan uturai jengi Jesus Christ ngatai kala biang tak boleh sibuan pastor ti ngaku aban kali i kongres ya kan di ka bentana ka tin ke jong blai fi ki tho kom ni ki ong ba ngidi ban tip ka jing tip ya khunu blai ti kum no fi so thu halor kan di ka benta pila ban pasat kendiat ke sembok je perkat kabai dai bat kan ni kata ka jingtip yau puan jong blai to kong hana kani gadi ke jingkeli ke badan kambha kini kisngi ki por ki bamenta namar ba kum ki khon kristan baro ngiyetep bat singi ye itho yau blai yau jisu ubalong khon ujong blai bat bangi ngai ju bo ulong nong pen em bat kum juru unong siuspa yangi te kumta kum ki brew ki bapop bat ki barem misutho ya kan di kabenta bo jisu ulong unong siuspa ujongi te kumta kalong ka badon kam yangi om tang bangin tip lane ban itho ya u jisu ubalong khonjong blai ndengi deiru bandon ka jinga dei ka bajan bat bangin pediang ru ya u ha ki donut ki jongi la dengi la pediang ya u jisu ha ki donut ki jongi kemut ngila bandon ke jinga dei ke bajan bat u jisu belong khun u jong blai ti katu kat ni ki benta kendiat teli ki ba
ngan yathu syapang ka jingmut lani syapang ukun ublay ka bangila ban kedew ngimla ban kedew lut hakani kapor namar ba kapor kalong ka bakhandian dengan syukudew tangkat tu kan ni ki benta ba ki ba yathu syapang ujisu balong ukun ujong ublay te ka beneng kong galong ba hakapor ujisu hakaba ulaje dikikhan arngut kisenran ulaya lam yakini kisenran kat syabakilek bakini kisenran ru kilabud ya ujisu syaki jaka ki baper ti ujisu uyu i ya kan ngi jinglong jong ini kisenran gi jong u bat udon u itu ru yaki bakini kisenran don pning jong ki bom tip bu ujisu de u e bat kumta udakwa ya kaban keli yaki bat keli ya ujisu ude u e tikumta ujisu hakwe kapor ula keli yakini ki senran uong ba hitep ngalong uai ngadei uai tenrei don kita ki senran ki bla ong ba ude u Yohanes no pen baptis don naki ki ba ong ba de Elias don naki ba ong ba de Jeremiah lane we ni kinong itulpa rei hakum kani kapor ula yeng u Petrus baki bangin lap naga gospel kat ku Matias kalenong ka bakhan riu kat khot na do ka bakhat lai hadu ka ba arpo bad habo Petrus ulayeng ula ong melong ukris ukun ublay ubaim tika ni ka jing jubab ka jong u Petrus kalapan hon ya u Jesus Christ namar balay namar ba u Petrus utip ba ulong ukris ukun jong ublay ubaim ti kung ta kane kalalong ka jubab ka babeng na ka banta jong gitu gisenran ki badon ha ka tu por Kau kubli shibon kong grace kata ka banta ba play tu spa pun play ke jing tip pun play ti kum hagin ki si ki mamanta ngi tip lang ba ka Bible mo ngi tip so shibon ke we ni pun play ti nga try nginya sangi no ka tu ki banta ke ba pangata ti nga kwa ban poi ka ni ka phang jong ka team juga Wednesday week men Sunday ka jing thau karan yang ka jing dap ukres ti pastor nga thai pi hang ni ka benta ka tin jublek ong hadu ka jinglong nang ba ba hadu ka jing thau karan yang ka jinglong ukres ti nga kwa ban ya discuss ba ti pastor ka ni ka benta so ba pastor sedang mo pi mo ai kumnu ka ni ka la ban long kumnu ka ni ka kumnu thau ya ka karan yang hadu ka jing dap ka jong ukres Nah ta dau kong hana ki khot ki bakhat wei tere ki long ki ba kongsan ba ba kres pani ka thim ka sedang na ka jing khot ka jong blei mo ya ku bli ki brio na ka banta ki jikri bo fer leng ba ki sap ki den blei ula ai but kita ki sap ba ki khot ka jong blei ki long na ka banta ban shakri ki te ka jong blei mo ba nyalap ki te ka jong blei bani kai ki te ka jong blei bante ya ka met ka jong res bolong ka balang khnang bai khon jong balang kinsan ha ka jing long ka wei jong jing kinsan ha ka jing thu khon jong blei nang ta shadu ka jing tip shadu ka jing long rang ba bha hadu ka jing tho ka yeng ka jing dap ka jong kris ka mut bau Jesus Christ ulong mu role model kadai ni ha ban pet ka jing san ka jong Jesus Christ bang sunat ban puli ya ka gospel ka jong Lukas kal nong ka ar ka san ku ar ka bakran cha pang Jesus men ba udang long khna pik se bakhat balai ba ka Bible ka buri kan na ya ka jing jong Jesus Christ kay thu khendet ngo ba kha Jesus ha Bethlehem anta Nazareth khatar snem uwan sa temple big make pa uja kum tu nang to khrami thu so ya is pang Jesus hadu undrap la husnem undawan syap baptis ngasi mundur balda ka Bible kay thu between khatar snem hadu la husnem Jesus san kumno kandalong jing to ba khrau tenrei kan ikat khot asan puar long ba ka samop yigi benta borok ke ba ka Bible ka buri sepang ka jingsan jong ujisu lasan ha ka ren yeng ha ka jing start ha ka jing soba khmat jong blei ha ka jing soba khmat jong briu ka balong ka jingsan ka ba pura jong ubriu ka jingsan ka bede bat ka ren yeng ka stage mo ka jing long jing em go jong ka dan ju ka burom ka kor jong ha ka jing start ka ba kum keting jong blei nama kajing start borok kami no boleh kajing start macam tadi kimi no boleh nang ta kajing yadai bagi para brio mau brio melaban im marwe bat ka bayadai baru boleh ka bakan tup lo di benta borok jong kajing imbat borok ukustan ode bangsan ka bau jisu lasan
Nagada upol penukam kajing thau karan yang kajing dap kajo Chris. Lede dengi puli kasi sinrum lang wafra banlong shidur badu Chris. Pi ka thong ka bakraw tam jong kusan kolong banlong kum u Jisu Chris. U Jisu Chris lawan sikaperthai banlong nuksa bambangi ngin perthu ubut. Lada u Jisu ubu kriteria pangajulong semrahan wong len yeladi ba alifna bat but yanga. Nakabenta kisumran to por ombu Jisu ki suthu literally u Jisu tan hajan jongki tingin buat ke bulet ke boy kongres nam ta jongi bang bu Jisu u Jisu dan suka do ngi bu dik ya ke hikai ke jong u ki bo hikai ki bala tho sai tin jong ble nang ta ya ka jing long jing im jong u ka bala tho ha ka tin ka jong ble le se ki hikai halor ulum ki hikai ki bolong ki be pher na ka hikai jong berthai Jisu ong ka berthai ko ong pi shori mo shon pi ngateng ong ha ik basyon pi duai nam tagar banyak pi kaberthai ko ong ka khmat kabinet ngateng ong do bri uthap pi pensha sa siliang kiji kai Jisu ki pher na ka jong kaberthai tel do ngade batem kristan ngade bansan ka jong sang ngade bansan ha ko kom em mo khat bakadawa la ngade ban pensha ka ngap ngan dawa la ngade ban ik basyon ngan dawa la ngade ban ya kan ti bakhem ngan ya kan ti bakhem mo nang ta ban but thik ya ki jing tho ki ji kai baro ki badal tu blai ka bapendam hakaman ko jong blai tela da ukusa ula bandek kum ta la pena bulan hakalti sya ka jing san sya jong ko bai jong jinget sya jing tip yu khun jong blai nang ta hakalti sya ka jing long rang ba ba le se ka jing san kala bonum kut ngam ong le di bangalasan lut ka jel ti junga kadang don ngam la bono bangal abam lendet mo ngadang kam banlang san mengaru kajing san second kut hadu ka singi bugulun kot yang anu tebot unsem ngalong qualify em bandet syaka mo sya kajing mujugut ka baula pun kre Kalong ka be mo sto. Kalong ka be adu kata ta ki jikai ke jong Jisu ko may pastori ong lada uthap imene ka ni ka nga sya saway handai ki si ki pamanta kamlong ndai kum ki banget kum ki kristan kani ka team nga so ka kren ning kong yanga kren yang ilang ba kumno bangin buot ye ka nuksa ka jong Jisu ki kristan ki dikinong buot Jesus Christ ti ka ladang yala ale amta poi ngimpat long janai te man poi do kan dikarinyang pi ka pa ba ti ka ka bagi di berle nga try ngin duwayo blay ka man poi ka level ba Jisu bangin im kristan ki besisya ki kristan ki bayat rangkat belu ngangai scam ba ublay unyarap ta ka buat jong nga so nginumla ka perthai sibuon kini kiwan na sedyang sa kamon kim nama ban nginumla ban kot sata dengin duayo blay kung mangilayat ya kan kalenti kabubot nginyat haduk ka bakut haduk ta ka jingtho ka jingdap yang ka jong pres Ida perkat bahaya kan ka thim kalau ka thim ka badan kam haduk kata na ka banta kristan mo ngira ya ong kata no mene te ban bandrak chu ya ka bi pastor yong keren man poi biang sakatu kembal mi keren mene sepang gajing long kawai jong gajinget sepang gajinget kawai kanu yu i kini kesni kalong ba kadon gajing senjor jong gajinget hakabalang kum nongin poi sakatai ka thong ngabing itmu kum bang pastor ka thong kristan kalong bingin kot sik kernya gajong jis gajing dap kernya gajong kres re kum nongin poi sata lada yangi las ngisa be ngisa kenting ki ki balai fuja jong jihikai namar kata ban ngin long ngin kot kata ka thong ba jing dap kernya ka jong kris ngidon kam ba kata ka jing ka scam ka ba nla syuk ban penki ka ba upol ong ka kot ka ba khat sau ba kum tangin nomong syuk ki kena ya ka persat kenting ba bala rong keleng da kal er gi kai baro henrei kibaki kibai yang scam ba ka jong ka jing ba kita kibut salai jong kibriu ki jing siang ti jong takidus ni kunum la ban job ingi ngi sok thot nakan ni ka khot ma kata bakini ki bomman ki noi kai ba bomman ki noi kai belam ler ki ap mek kleo kum no ki ban riam yingi kham tam na ringi tot jingi namar kata kacing kot sekar niang jong Jesus kon nong kong cha bangin kem ba ka nong rim ka jingi ki jongi ban nang tak mer per kenau ri pastor bingin boot ki ngidin jak jong Jesus ki jing hikai jong u ki jing sungu rit jong u ki jing jam not jong u ni na banong so un sim ki song teli hangi ke kito baro ki ndai tli ki sembo jong so un sim kin chong tli hangi kin pau ki jing im jongi ka yat ka yeng jongi hak tien ki tli ki jongi ba kam takin radanga kot chata kata pen i bangi la don ka linti sa ka jing dap kernyeng jong kres
Kung ngaya menjur ha ba kajing kren pastor ko ong ba. Kan ni kajing san jong ikam kut. Kat minang ring bat lihan mensim kam kut. Kam dai kajing san ka ba shimet shia. Hari kadai kajing san ka ba mian pa mian. Tami di bendon ka effort ken mingin san. Da nga ong akwa nga syong haye nga jeseng menungan san. Kadang tekam yenga bangan be kajing sakri blay. Ngan pulei ka ketien ka chong blay. Ngan im kajing duai. Kedang jinang ka bajan ublay kata ngan nak bansan ka jing im ka bakan jaman sim ba nga sok mta Kadai ka baning kong tam kalong ka bangi kren ni ko ban klan ka jinget. Lada ka jinget jonga ka telat mo. How mau siang in tebet ka jinget jongi how Jesus Christ lada ngi scam kumta ko mangilai kren mena kitu ki eryong ki ngimlong su ni khna te ki ben sa kan ting nang ni ba sa tai da ong tu we katai ka long ta ngila sa te sa kan ting no te sutana chibun ka bapi kren pang ki so ka jong sim ka bangila ban syam na ka ki city apostle Paul ki nong kalatia kal nong ka basan mo akwa la se da pikwa ban puli ka di ka ban tasli puli yeng ki so ka ba mdon ka jinget mo ki ba artatien pe yang ni la tholo te pi ka ki ni ki so jong ka do ka jinglong jong ka do mo ke da ka baklim ka jing bom khu ke bele nuti ke jing mani bele thau ke jing aksut ba kum ta ter re ki so jong sim habangi don ukresa ke jing em ka jongi pet kini ki don ka ba arfu ar san arfu ar ka ong uso jong sim ulong ka jing it ulong ka jing keman ulong ka jing suk ke jing sa aslam ke jing la asbun ke jing jam nuot ka bor lor radi teng menta ping yang akran ya kani ka benta jo ka jinget jam la ngi kran sapang kini ki brigo pang ka bestom ni don uji suting lalong kristan mo ngi lalong kristan re ki don bagbi topi da mo teng ka ngi khasi ngi si ombe bo khap thalen mo le pa thang no topi le pa thang le ra ki jan le ra okhaw na so kumba kata kam dei fi ka jinget ka ngi pat don ka jinget ka baskem Jesus Christ la ngi don ka jinget baskem Jesus Christ ma ai kan long kat balong hakapang ka sitom ka sobha ka sosi uni tu dan hajan jonga teng wat kan leng ka tu ka jirwat ka wat nga wat eme ko kan rat sani sa we kham na wai nei so ki jingyam lar ngat ngam tip ba habajan uyang utrai de ngim kerpat na makata ka jinget ka jongi mo ngi ka ayu kan kadang senjor kan di nganget scam kan yarap kan ni ka tinjo ublay mo pastor to kalau mon ada ingin jan hoi pastor long ilong bangi kra di ka theme tu ka jinget mo kadai ka ba ka di ka pedeng jong ka jing san ka jing orang ba ngidi bukan maru ya ka e bagala kamat pang khting jong bele pi long kibriu ki dan porn man puli ting jong bele kubnong insan ka jing ada ngim dan porn puli ting jong bele te makri ong la ai ki sap kita len bele khot bangen ai ji kri tin bele dong ka ban klan menengi ong to ki pastor kita kam kita pesan dengan kam ndai tang bai mentahan dari ki bala ban sam tu jeng bele nang ta ko ban pendrung ya kan ka muslim ba ki brukin it tu jeng bele ba ka tu bele te klam tu jeng bele kumnung ya san ha ka jeng mo ha ba kren pang ka grek mission bisu khot penlong sundar ki pen updates dah hikairu kemo ga ji hikai lene dabu kan padang ka discipleship ka ji penlong sundar ka don kam ba ya kesana si kena bangin sante kamu hujo mene nak benlen kat sab ki man ka si ke jikai bo kala kedon kau ini ke dah baksat ka concentrate yang ni social media ministry kalong jikai bo kala abun palat ka ba kibril la kim khan ke jengai kam sem onorim tang shuwa iwe ibakala jikai bo kala tiak kilasha orong no namar kanorim tin ju bele kam don te kada wi hab ban san ba ha kanorim tin ju bele is not ya when so salam kan mau jing piring ya keteng ju wong ba the conversion of a soul is the miracle of the moment but the growth of a saint it takes a lifetime to ka jing kelaw mut ka jing jang jesu ka de hakatu kelemat ka ba ubleu pen kendo e fi pila pedang u jesu la dai ubleu khot no sila apoi beneng bet tang ba ka jing im ka dang don masa khamat te ka it takes a lifetime bangan pensan yel di ya kejinget ke jonga bangan penting kena apa ngani umat saya kata apa kejinget masalah det dah kejinget mam cukut taki pastor kabut yala dir mentangi ha perkhati simet hadu kadno kata kejing em bakan jam sim ko ya dei ba ubleng la don de tele sing ala ban ong ba menta kata snem ngala don ni sakat no ngim la ban tip ko perthai menta ka bat ngim tip la no ubleng un khot yang ngi dei tingin hapan su thu te pi ba ngim thau kata karin yang kejing dap ba Jesus Christ yo kum num ngim la te ban kot kata yo ngiap no te ka ba e kata tingin hapan su thu simet bahkan kedon kejing dei ba ubleng kat no ka level ngala don menta kan ha kejing dei bat
ban kot karen yang ba Jesus Christ ban kot karen yang ba Jesus Christ kan kanum la ban long dei tang bangan yo u te ga jing im ga jongi mo ngathai la dangi yo u ga jing im jongi la long ki bri ki basuk mo so nilalong ki bri ki basuk tamte ban poi kat kan karen yang ga jong u te ki kabadawan ka jing pang rum ku slai sho dalong kat balong kaki ga ni ka perthai ga niru nim ku slai sho te mo kongres fix kwa ban at na halor kan ni ka banta ka bangi lai kran Kung hana hakbiya day bat kani ngas ngo ya kubur bahaya ke ka ba ipastor bi kung bahun kile kren ya kani then day ke bat bang don ban ong galong ba kani ka team ka ba ka KGP assembly ka labu kadi ka way na ki team ka ba ai ka ching hikai ka ba nadu mangi kum ki kmi ki bangi don hakla ki yeng ki sem gi jongi ba kumno bangin long ki role model ya lagi jong ki khon ki ti ki jongi lane ki paramar jan ki paramar pa ki jongi nang ta ha ka balang ha ki imlang ka salang bat ngan dia thu ha ki por ki bam chua ki don ki long kmi ki bom nang ya ka ban kren ya ki khon kan thei bat kita ki khon kan thei kim ban ti sing kan thei shu sundan namar bale bangim dang tinga ngas ngau ba kane kan ai ka jing hikai shwa yang aneng kong ba kumno te ngan nang ya ka ban kren ya kita ki para dukhot ka jing sing kan thei bat iki badon hapo ka balang kan long ka jing hikai shwa yang aneng kong ba ki jo i shisha ba don shisha ya kata ka jing dap ka jing thau ka ren yang Chris ha ka jing im ga jonga ha ka jing long ga jing im ga jonga ha ka tien ka thli ha ka kam ga jam ka ba nga ngatre ha gi jing mut gi jing perkhat baro kita ki aka baro kilong ga jing hikai yangi ha ka imlang ka salang ha ka ba se nangi ngi don ru ki bangi ngi tre ha ki kam jongka imlang ka salang ru ba kumno ka ba ngi dei ban long ki ba tre hok habangi trei hakakam imlang salang ru khnang ba nginlong shisha kita kisaki bat nginlong kita kishiti ya ka baki wei pat gi bom pat itho ya Jesus Christ kin yo ya ka ban pule ya ka jing im bat ya ka jinglong ga jungi hakini ki por ki bamta ten ma kata ka dawa yangi kum kilong kmi khamtam ba kum ki khon kan thei baro ba kum no ngindang shisha ban suthu bangin im ga jing im ka bia didur baka mon ka jung blay ho shisha da ka jing im ga jungi da ka jinglong ga jungi shisha ngimla shisha ya ka ban le kumta hanrei dei tang la dangi IT ho blay ubadon ka bor ubat nelam yangi kumbang laong mane ba om tang bangin tip lan ne bat ithu nei bandon ga jing dei ka bajan bat ngide ban pedang ru yu jisu ha ka jing im ga jungi bal adang ilap dang yu jisu ha ka jing im ga jungi ki wei kin yu i ya kata ka burom hangi kum kita ki kristan ki basisha kum mau nong rai ong mo adur bhabri u jisu on i hanga te lada mangi wei pe wei kum ki kristan i don ya ka ne ga dur ba bhabri ga jong jisu atrai ki ne ki wei ki bompat ga ki bompat itho ya ublay kumunong patim jungki kemut kinla shisha ban yu i ya kata jing im ngejungi bikin la ban pediang ya ujisu kum u trai punong patim jungki ha ka jing im ngejungi ke ba malas ni datang kita kabut ngi dei ka gospel mo no de gospel kabut hadu ba kata ka jing ba bri jisu ton i hanga de hangi kabut ladang kata ka jing ba bri ka jong u ngan i hangi kata te kamut labiang mo lada Jesus Christ undan dan hawasya ka donut ka jonga jongi da ong hakanunu ka por baun khot nge kloi ban len dei kalong kata te shwa bangin penkut nga trai pastor fi don kam ban ong issue alor kan ka banta kan jan ninya insya Allah ki poin si bala ai ki mat bala ai ki long ban kam bang aso ngai dia ong je kai sibun na kan ka panel discussion menta that's not be on congress mo to ban san shadow ka jing thau ka yeng ka jing dap ko jong kris ha to jisu ula bam san yu breu na bar ne jisu abdan hapo ne jong ka jing im ta da ka sis episode ka bang ya ko no bola ya khot ka ba khanyuk ong bo kris un song da ka jinget ha ki dono jong pi kemut bal dang de ban san ka jinget u kris sab song ha ka dono ka jongi ta da ko ban ong se ka khot kabang kasnat ba ni khot kain ka basim berkhat yang ba kata ka de jing pau lai ar pho go ong hakmi ga yang ka jikha banga tiet la dau nu ru un yo so ka tien jonga ba un plie ya kata ka jing khang ngan rong hapo ha u banga ne ya khwai met le ba du ma u lem pat nga warung hapo ha u kamut tang haye kamut ha ka jing im ka jong brio teng ha banga itu khada ngasi keren kum de
ngasi keli kum ni hau to uji su udang te jing khang na ula rung hapo na jong ka je mo jong pi kalak banong lakha hakane bustan ngalong kustan labun snem tambah uji su udang yang sa habar udang te citet wang aku rung te hapo jong pi ti uji su unum pan bor di bandrung uji su burom yangi ni kan mau kan kustan kam de kan yang ka pan bor ka ba ai hengi ka mon ka balai lut ka free will uang jar bomon kemur ngam dan kamon naldi ti ban pli jeng khang ru khang na po iuk ti di ban na po ban pli ban kotrai turung mo dan badang haban pli ke khang jeng bu jisu rung dau jisu ula rung ula sensar ke jeng jonga dei hangta bang adan hakal ti jong ke jeng san ban san shadu ke jeng thau kan yang ke jeng tap ke jong kures ban nganget bagani ke theme kan keren kan sabajur hakim se jong ki khon jaga balang om tang ki khon thai baroi khon jaga balang ki badan ha kari si din tiak bandu asri mondi kin grand play ka team baro shite yo hadu asri utrai ka men son di ini ren ni ka team ba baro ki khon sa kin su thu kin i ubling pun kon do on keren ya ka jono kam ban pediang yo ji su kha sing ya ka jing koridor jong ji sekri ten bele bangin dele tikana ka om taman ai banta ban pun sani khon ka jolong ka wei jong jing ngai ka jing tip khon jo bele bat sedu kajing san kat kernia ke jong Yesus Kristus mo ko ban biang boy kong grace bagajing babri ko jong Yesus mo kan pau haklon nieng ke jong ki khon kristan ka palang ka jong te ko lu shibun Ya kwa ban kiliat kwa ban iwi kiliat tang iwi kiliat ba ngile kren ye kita ki benta tinga kwa ban sim naka shiti ka jongu anes ka banen kong kan khot ka basan hikan lenong ka basan ka khot ka bakat ar bong ta ban don di ukun udon ka jing im ring ta ubom don di ukun don ka jing im ten mar kata ka de ka jing thau ka mo ka ba baro nengi ikwa ya ka jing im ka bopom jikot ten na kata ka dawi don ka man pediang yu jisu khon ju ublei khnang bakin yo syaya kata ka jing im ka bopom jikot kum bakak ting ka jong blei kat kum gospel Yones kalau nong kabalai kita khot bhan ri ko ong na bau blei la e kata kata ka pithei kan bau la it no yelo jong khun bal khamar we bau e bang yu unam chot chu rim yo ya ka chi mom chikot ten ma kata ka de ka thong na ka banta ju ki iwe bai we don kam ban ong e to jene Mar bu di pol ba tho ka ne ka sithi ka fases udai nong tho sithi ba ni bang hon pu de sithi ki jong u kan mau ge jing im ju pol uba uang ngam long bala biang lepa bala biang ladong syadong rei ni usakri jong blei ai musim ha ya nga desi ai musim lang yang ngiru baro ba kata ka jingat nanti jong ge jing im mo bengi ya man ka ngi yaksat bingin kot kata ka long renya ge jong Yesus Kristus ba ngapet uni upol unde uni uba ong yang nga la sak na plan bu Kristus yang nga la sak na plan bu Kristus pun banga im rei manga syu ku man stress kata ka jing im Yesus po jong nga ku ong pastor mane uji su im po jonga jongi open ban nga im rei manga syu rei Kristus im po jonga ba kata ka banga im mentah ka do nga im de ka jinget ken nga im de ka jinget ken ka ba ha khon ublei ubala e nga ba bola IT no ira dia na ka mentah jonga te kata ka de jing pla ka jong ubrio ubala yo Kristus ba ndai syu manga ba im dengan along kat balong upol kata nga thai uni upol kata uang ira dia ngamnong bla biang lepa te ngamnong bla usu thu ya ka jong te bolong bri upat yo ha ka wi ka bentau ok no ngara benda ik baro au ta ka pesan boring kata ke ta manga mangiru kumju kan ngi so ka jing ka jan ti jing ka ba ba ka ba jalan ba ka ba te rei ha utau pen sai bor yang ba yangi in yo ka mensim mengira menyak sakmat mengin san man la ka jong blei mo saya kata kejing menkot kata kerenyan kejing ba ka tin ke jong ublei mo kan yarap yangi kini ke ibaro la ngi puli ke tin jong ublei ke dan shibun ban pensan ya ke jing ke jong itat ado bangin mo ka jing dap kerenyan ke jong Jesus Christ te kum pipet ka Bible ka contain Samaria khat pi ka brio ka ba mo ngilaban ong ka brio ka pop ka perthai gila tip lut re ba ka yo yu jisu te ngaso komen ka tu ka yo ko ka jing emte ka bakan nom slang shu lanu nga aingo yo play bola penla yangi bangin ya phliu jungmut halor kani ka phang pedeng jong ka team jong ka jingseng ka thege GP assembly ka labo kudishubun i pastor gsumwi na kamanta kituki
jing pasat jing mut jong pi ya ka bai dai ba kan ga team i kong bahun i kong grace ngis ka ba ublei un ker khu ya nga bat yangi lang baro bat ka we ka benta ka ba habangin kot kan ga team ka thong ya ka ba ublei la bu kat kum kan ga team ngin pet na ke situ apostle paul ke philippi ke lanong ka balai ka bakhat saw kong ka be sha persha ka dak banyo i ka jinga thong ka ba ka jing khot chaneng ka jong ublei hau Christ Jesus bangin yo i ka ni ka benta kat nu kan long ka jing kemen ya nga bat yangi ba ka ta ka sngi ya ka ba utrai Jesus bat manga bat mangi ngin ya kendo yu un ong ye kini ki kentien bha mi usakri ba bha bat banget melaminat ha ki ba khandiat ngan bu ye mi halor ki ba bon to kilet chapo ka jinkmen ukan rat jomi ublei un kirku ya kani ka por ka menta un kirku ya baro ki naw kan ta ka women's week women's sunday bat ke ek baro ka jing pendep jong pi kan long na ka benta ka buram ka jong ublei na ka benta ka buram ka jong ublei amen